Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïasngew na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa shaphang ka jingmaham ïa ki nongïalam Sodom bad Gomorrah. Nongïalam Sodom bad Gomorrah. Bad ha kane ka dur ka la sdang ïa ka jinghikai jong u Isaïah sha ki paid Israel. Kaei ka jingma, kaei ka jingduna jong ki nongïalam Sodom bad Gomorrah? Namar ki nongïalam jong ka Sodom bad Gomorrah ki long kiba sniew, ki long kiba arsap, ki la ïalam ïa baroh ki paid jong kata ka Sodom bad Gomorrah sha ka jingjot. Lada ki nongïalam jong kata ka thaiñ ki long kiba bha, ki long kiba kohnguh ïa U Trai, ki long kiba im ha ka jingshai, kin jin da la pynbeit ïa ka jingim jong ki paidbah. Kin jin da la hikai ïa ki paidbah ïa ka rukom ba ki im ka long kaba sniew, bad ka long kaba ma, ka long kaba shyrkhei, bad kin jin da la kyndit bynriew. Hynrei ym don mano mano ba ong ïa ki nongïalam jong ka Sodom bad Gomorrah bad ka pop kaba ki im ka wanrah ïa ka jingjot ha ka jingim jong ki. Ym don mano mano ba hikai ïa ki shaphang ka jingma kaba ap. Ka sur jong U Blei kam shym la sawa ha kata ka them Sodom bad Gomorrah. Hynrei ka sur briew, sur bymman, sur jong ka pop ka sawa ha kata ka them Sodom bad Gomorrah. Ngi tip mynta ka Sodom bad Gomorrah ba thymmai kaba don mynta ha ka jaka aïu? Ngi tip kane ka don hapdeng ka ri Jordan bad Israel. Bad ngi khot ïa kane ka jaka ka long ka Dead Sea, ïa ka duriaw ïap. Bad hangta ka um jong ka duriaw ka tang mluh. Bad ym don kano kano ka jingim ha kane ka duriaw. Bad ngi tip kiwei pat ki duriaw baroh jong ka pyrthei ngi ïoh bun ki dohkha bad bun ki jingmyntoi. Hynrei ha kane ka um jong ka duriaw ba ïap ngi ong ym don jingim, ym don dohkha, ym don ei ei kaba pynmyntoi ïa ki briew, lait noh ïa ka khyndew hangto. Ym don jingthung sharud jong kane ka duriaw ba ïap mynta. Ym don ka khyndew ba seisoh. Namar ka long ka khyndew ba dap da ki jingtyngit. Namar ka jingtam sneng jong ki nong Sodom bad Gomorrah bad haba U Blei u la pynshitom. Kane ka long ka them ba pop tam ha ka pyrthei ruh ngi lah ban ong. Kane ka long ka jaka ba pop tam, lehse kaba ïadei bad ïa ka jingthew jong ka pyrthei baroh kawei ngi lah ban ong. Bad hangne ym don jingim. Ym don ka lad ban mih jingim. Ko hynmen ko para, kaei kaba U Blei u kwah ban kren ha ngi lyngba kane ka jingmaham jong u Isaïah nongïathuhlypa? Ngi hap ban long kiba husiar ha ka jingim jong ngi. Ngi hap ban long kiba sumar bha ïa ka jingim jong ngi. Ngi dei ban long kiba sumar ïa ki ïing ki sem jong ngi. Ngi dei ban long kiba sumar ïa ki imlang sahlang jong ngi. Ngi dei ban long kiba kiar na ka pop na ka jingim jong ngi. Lada ngi tam sneng ïa U Blei, ngin sa duh noh ïa ka jingseisoh baroh. Ngi ïohsngew ka ktien U Blei ka kren shai kdar. Lada ngi kohnguh ïa U Blei, lada ngi phai noh sha U Blei, un pynseisoh ïa ka khyndew jong ngi. Un pynseisoh ïa ka bam ka dih jong ngi. Un pynseisoh ïa ka jingim jong ngi. Hynrei lada ngim treh ban kohnguh ïa u, un ïehnoh ïa ngi marwei ha ka jinglong arsap jong ngi. Kumba U Trai u la ong, ki nongïalam kiba arsap ki la shah ïa ka ri, ïa ka thaiñ baroh kan sah ha ka jingdum sha ka jingjot. Lada ma ngi iwei pa iwei ngi ba long ki nongïalam, baroh ma ngi ngi long ki nongïalam, wat ïa ki khynnah ruh ki long nongïalam, ki dei ban ïalam ïa kiwei sha U Jisu. Ïa ki longkmie longkpa ki dei ban long kiba ïalam ïa ki para longkmie para longkpa sha U Jisu, sha ka sur jong U Blei, sha ka jingïeit jong U Blei, sha ka jingkohnguh ïa U Blei. Nangta ngin kylla long kiba pynseisoh ïa ka jingim jong ngi. Ngin kylla long kiba ïarap ïa kiwei ban ïakynduh ïa U Blei. Na kata ka daw U Jisu u la kren tyngeh ïa ki Pharisi bad ki Sadusi ha ka gospel. U la pynneh tyngeh pyrshah ïa ki. Bad u la maham ïa ki. Bad u la maham ïa ki paidbah, wat nym shahshkor ïa kum kine ki nongïalam, namar ki long kiba arsap. Ki khot ïa lade nonghikai, hynrei kim ju hikai ïa ei ba bah ïa ki briew. Ki khot ïa lade u kpa, hynrei kim shym la long u kpa satia ba ïada ïa ki na ka pop. Hynrei ki la ïalam pynban ïa ki sha ka jingjynjar ba bun jait. Ki la pynkit ïa ka jingkit kaba khia, hynrei ïa lade kim shym la ïarap ïa ki ban laitluid na kita ki jingeh. Kane ka long ka jingma kaba ap ïa ngi ruh. Lada ngim phai sha U Trai, lada ngim treh ban kylla kaba mut, lada ngim kohnguh ïa U Trai, U Trai un peit ïa ngi ruh, un kdew ïa ngi ruh ban ong ngi long kiba arsap. Un peit ïa ngi ki longkpa, ki longkmie, ïa ngi ki khun, ïa ngi khun samla bad u ong, phi kiba arsap. Phi khot ïa lade nongïalam. Phi khot ïa lade ba don jingnang jingstad. Phi khot ïa lade phi long ba riewblei. Hynrei ym don jingriewblei khyndiat ruh ha ka jingim jong phi ban ïarap ïa kiwei sha ka jingïeit ka jong U Blei. Kane ka long ka jingma kaba ap ïa ngi ruh ko hynmen ko para. Ngi dei ban long kiba puson man ka por ha ka jingim jong ngi ban sngewthuh haduh katno ngi ïarap ïa kiwei. Haduh katno ngi long ka nuksa ïa kiwei ha ka kren ka khanah jong ngi, ha ka jingsneng jingkraw jong ngi, ha ka rukom im jong ngi. Katto ngi long ka nuksa babha ïa kiwei ne ngi long ki arsap. Kawei ka liang ngi ong, ngi ud, ngi nam, ngi ong don kiba leh sniew ïa ngi. Hynrei kawei pat ka liang ngi leh sniew pynban ïa kiwei lyngba ka jingleh jong ngi, lyngba ka akor jong ngi, lyngba ka ktien jong ngi, lyngba ka jingmlien jong ngi. To ngin sangeh ko hynmen ko para ban long kiba leh beiñ ïa kiwei, ban long kiba ïalam bakla ïa kiwei, ban long kiba ïalam sha ka jingjot ïa kiwei. Pynban ngi dei ban long kiba ïada sumar ïa ki. Ngim dei ban long nongïalam jong ki Sodom bad Gomorrah. Hynrei ngi dei ban long nongïalam jong ka bneng ban ïalam ïa kiwei sha ka jingïeit U Jisu. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh kaba ngi la leh. Namar ngi kylla long ki nongïalam kiba kylla. Ai U Jisu nang kyrkhu ïa ngi mynta lyngba kane ka Eukharist bakhuid ba ngin ïalam bha ïa kiwei, ïalam ïa ki sha ka jingseisoh, ba U Trai un kyrkhu ïa ka bam ka die, un kyrkhu ïa ki ïing ka sem jong ngi, ynda ngi phai sha u da ka jingsngewrit mynsiem. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynlong ïa ngi kiba kohnguh, pynlong ïa ngi kiba pynseisoh ïa ka jingim jong kiwei, ba ngin ym long shisha ka duriaw ba ïam. Ko Jisu, kyrkhu ïa ngi ba ngin ïeit ïa me, ngin shakri ïa me, ngin kohnguh ïa me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.